Hakawe gejingja syak penyap ke bala penher serniu ya kinong syong shnong. Uwe urang ba abriu ulayap hasyen hadien ke jing suba wa ulay syak pom daki kenja tiar banem naki benta banadin jong urendang. Haka jingja ke balaja haka mit arplai terik mentau benai haka shnong tasor maut khari boy district. Katkum ke jing tip balayo, keni ke jingja ke laja kat ba utei urang ba obatip kerteng kum u amison muru lai pesan senem reta, udang don marwe halaka jong ke ying, hadien baki runar kilawan rung jubor, bat pom da ke kenja tiar banem, naki benta basyadin urendang, haduk ba unda klat sendan hasyen. Nakaliang urang ba shnong uba ar mukim, ulayathu ba keni ke jingja ka basngosi ka balawan tap hapo ka shnong katau, ka long shisha ka ba omla ban priang haka imlang ka saklang, bat ka bala perisyong seiri ki pait ba nong syong shnong kamtam ki khenlung khena. Ulayat huru ba ulayo jing tip halor kani ke jingja ka wasngo triam haka por nyo shiteng ai janmin haka ba mau lembat kinong yalam shnong kilalit bran syaka te ka ying bat lab ba utei urang ba balatia lengktar hapdeng ke jing lengkien jong kasnam hapo ka ying sa jong u. Hadin kani marmar kila pentip syaki bor pulit kanong po police station ki balapoy hakani ke shnong ban penlong ya ke jing tokin. Nalor kata urang ba shnong ban upunyi jong uba amison muru uba seibor muru. Kila penrem jor halor kene ke jingja, bat nakaliang ki bahayi ngasem, kila kerpat jor ya ki bor ka ain ban kiam mardor ya ki runar ki badan kiti hakane ka kampen triam. Halor kene ke jingja nakaliang ki bor pulit kila ra'ru ya ki katto ka nengut ki beriu, balasu badan kiti hakane ka kampen yam, nakabenta ban penlong ya ke jing tokin.